Ka khasi students Laban Circle haka janmit dong sngi palai ka leit kendang ya ka wei ka shelter home ka badan hakencha strays Harrison Bridge hadin ba kala saprang ka dorki haki rensan social media babungut ki briu ki juadi ba di drop haka ne ka shelter home katkom katulong khobor na ka ki issue Laban Circle laong balayo jingtep ru ba kane ka shelter home kadi ka jaka banle kam ahuria bat kalong lengkar hadu kata-kata ba omdon ba pej bakmi ya kani ke jaka na ki bor peniat jong ke Shillong Municipal Board Maria yo jingtep halor kani ke jaka ki dekhot jong ka jeli rengkat ke jing senran ke pulit jong ka thanat Laban ke lahir jurep bat lalap ki ternia bat ki kendok bu drok hanrei ki briu ki bayadi yadi drok kim simla don shu ha kani ke jaka layu thuru balayo ki kerteng jong ki briu kenthe bat senrang ki bajum lien ya kani ka kam badal IT no sai ki pulit ka thanat Laban banle ya ka badon kam shishu nagaliang ka ki isu Laban Circle kalaong mahagini ki sngi banwan kin select banbu jingtho shau CEO ka Shillong Municipal Board badai banbu no na ki bor pahra ha kani ka jaka badai ban penmi no marmar ki briu badon kti hakum kini ki jaj kam bat nang ni sakmat haswa ban ai jaka sa ya kino ki briu kidai ban jurib bnia shwa